Halor ka jingkynnoh u Bah Balance ïa ki MDC ba ki dei ki lei san snem kiba tuklar ïa ki kam shnong kam thaw, u Bah Titos W Chyne, CEM ka East Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, u la ther tyngeh da kaba ong ba na ka liang ka council kim don jingtip ei ei halor ka jingkynnoh ïa ka KHADC ba ka leh donbor leh ïoh nongsaiñ pyrthei. Namar ba na ka liang ka council u la ong ba kane ka kam ka kut ha office u Syiem ka Hima Mylliem. U la pan ruh ïa ka jingpynshai halor kane ka jingkynnoh. Te na kata ka daw u la pynskhem bad la ai sanad ïa utu u rangbah shnong. Te ha kaba ïadei bad kane ka liang ngi sngewthuh ba na ka liang jong ka District Council ngim shym leh kano kano kaba bakla. Ngim shym leh kano kano bakla namar ba ngi aiti beit ïa kane ka kam ha u Syiem Mylliem. Namar ka kam rangbah shnong ka hap ha u Syiem Mylliem, kam hap hapoh ka District Council. Ka mut ka ban jied ïa u rangbah shnong ka dei hapoh ka jingpeit jong u Syiem. Te u Syiem la pyndep ïa ka jong ka kamram. Ba hadien ba ka dorbar shnong ka la dep jied biang ïa utu u juh u briew ba un long u rangbah shnong, te ka la pynskhem ba ka la ai sanad. Te hynrei kaba lyngngoh ka long ba mynta hadien ba naduh u snem 2020, mynta pat ha u snem 2021 ka mih kata ka jingujor ban ong ba ka don ka jingleh politics lane ka jingleh donbor. Ngam sngewthuh halor kano ka nongrim ngin leh politics lane ngin leh donbor na ka District Council. Namar ka term ka jong u kan kut ha u bnai June. Te nga shu ong ba lada don kano kano ka kam kaba utu u rangbah shnong u leh be-aiñ lane u leh bakla, te ka dei ka kamram jong kitu ki nongshong shnong ba kin ai da ka jingujor sha u Syiem jong ka Hima Mylliem. Bad lada u Syiem Hima Mylliem pat um shym khia lane um shym action ei ei uta u rangbah shnong, te lehse ki lah ban sa wan ujor sha ka District Council. Bad ha kaba ïadei pat bad ka shnong Nongladaw, katu pat ka hap hapoh u Syiem Mylliem bad kumjuh ruh u don u chief jong ka raid. Mut u dei u lyngdoh jong ka raid uba dei ban thung ïa u rangbah shnong. Ha ka jingïadei bad katu ka kam nga kwah ban kren shai ba na ka liang ka District Council ngim don jingtip ei ei bad ngim shym ïoh ruh kano kano ka jingujor na ka liang jong kine ki briew kiba ujor ïa ka kam rangbah shnong hangto. Bad kane hi ka la kut beit tang ha ka office jong u Syiem Mylliem. Te na kata ka daw nga lyngngoh balei ba kitu ki nongïalam kiba la kren ha ki lad pathai khubor ki kynnoh ïa ka District Council ba ka la leh donbor lane ka leh politics. Te na kata ka daw nga kwah ba na ka liang jong utu uba ai ïa katu ka jingpynshai ha ki lad pathai khubor ba un sngewbha ban sei ïa ka jingpynshisha ïa kano kano ka shithi lane kano kano ka dorkhas kaba la mih na ka District Council kaba tuklar halor jong ka jingïadei bad kane ka kam ba ngin thung, ban thung ïa uta u acting rangbah shnong. Namar ka jingthung acting rangbah shnong ka dei ka kam jong u Syiem Mylliem katkum ka Act jong ka Hima Mylliem. Haba u Syiem u sngewthuh mo ba ka don ka lad ka lynti ïa u ban leh kumta, namar ba ki don ki jingujor lane ki don kino kino ki jingdawa na ka liang jong ki nongshong shnong, te kata ka shong ha u Syiem Mylliem. Ngim don ei ei ïa kum kata. Te lada jia pat ba kim hun ïa kata ka jingleh jong u Syiem Mylliem, ki la dei ban wan kein sha ka District Council ban ïathuh ïa ngi la ngi lah ne em ban tuklar lem na ka liang ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban pynshai ba haduh mynta kam shym don kano kano. Te na kata ka daw ka long kaei kaei kaba bakla, ka long kaei kaei kabym don nongrim ba utu u rangbah un kynnoh ïa ngi ka District Council ba ngi la tuklar ïa ka kam rangbah shnong hapoh ka shnong Nongladaw. Bad kaba lai kaba ngi sngewkhia eh na ka liang ka jong ngi ka Executive Committee bad kumjuh ruh na ka liang ki MDC baroh ïa ka jingkynnoh ka jong u ïa ngi ban ong ba ngi la tuklar ma ngi kita ki lei san snem. Ngi ngim dei kita ki blei. Ngim dei ki blei. Ngi dei ki briew. Bad ngi dei kita ki nongmihkhmat kiba la jied da u paidbah, kiba la jop da ka election. Te na kata ka daw ka long kaei kaei kaba bakla ban ong ïa ngi ba ngi dei kita ki blei san snem. Te na kata ka daw ka long kaei kaei ka ktien kaba ym ïahap, kaba ym ïadei dur ei ei, ba ngim lah ban pdiang ïa kane. Bad na ka liang jong ka Executive Committee ngi la shim khia ïa kane ka kam. Bad ngi dawa ïa utu u rangbah uba la kren ha ki lad pathai khubor ba u dei ban ai ïa ka jingpynshisha hapoh 10 sngi, bad kumjuh ruh ba lada um lah ban pynshisha, u dei ban pan map na ngi ka District Council, ba lada um lah ban leh ïa kata, Na ka liang ka EC ngin sa shim da ki lynti kiba dei katkum ka aiñ na ka bynta ka jingkren ka jong u kaba la long la palat.